Uba HM Sangpriang MLA Kamosen Ram ula penpau syaka Sarkar Jala kamtam yu menteri rangba ukonrat kesangma ba ka jing bom yo jingeda jongki nong shong shnong kibasa hakapot bat ka Bangladesh ba uba Sangpriang ula pensyai yakane kadailing ba ka jing yo jing ujor naki arteli kisnong kata kadang ardop bat lalpani namar ka jingwan pendik jongki breu ka nong shong shnong ka Bangladesh bantur hakite kisnong ki badang hap ha upot usam jongkari India nda ba kiwan bandrung lengba Shiliang na Shiliang kawa umni bantu ikimar kimata jongki breu kibasyong hakite kibenta ulayatu baka jingyo i jingujor na kineki arteli kisnong bada kispangut ki khar bangla kirung bantu ikiblang kimasi kisiar banwan klong ya umau bankiet dakaling sya Bangladesh uba Sangpriang ula kerpat na ka Sarkar Jala ban ai marmar ka jingeda bat ula kentu eka Deputy Commissioner East-Kashil District ban Paikmat ban ba eka Jingshongs Air namar ki khar Bangladesh haba kirung she India kira kitiar kitar ki banep banyada yalade kumta na kalyang ki borsnong kilapan jingarap na ki pulit bar ki BSF Henry Omsyam don kano ka jingshim khya ngakwa ban penpau hakmat jong phi bat hakmat jong ka Sarkar khamtam hakmat jong Chief Minister ba kaladon ka jingtur jong ki briu na Bangladesh hakani ki thain lalpani bat dangar dop jungi hakani ka thain border jungi kiwan da kispa da kipo ki nong Bangladesh ban tu ya ki mau bat kisyap na kani ka wa umngi nakaliang kasnong kilaya ketu kilaya kerpat iki pulit bagi BSF bakin le ya kebadi ban le ban be ya kini ki dakhar ki bawan na Bangladesh ndre hadu menta kampat dan kanu no ka kenja action halor kani jingwan tur jong ki spa ngut mankasngi na Bangladesh syakani ka tanjungi ka jingma kalong ba habaki wan tur kini ki khar Bangla bomdon kanu no ka kenja fencing hakani ka wa jungi de kanwanra ka Jingshongs Air hakani ka thain border jungi namar ba habakiwan kini ki briu na Bangladesh ki wara ba kitiar kitar jungki ki ban yada yaki lese anda yakendu markmat ba ki briu jungi okar don kanu no ka jingja ka basungsi bakiwan da ka bor bantu ya ki pelang ki masi ki siar bat hakaju upor kitu artat bat ki rong ya ki mau ki badon bami nakani ka wa ungi de nakentu ya ka Sarkar ba ka dewan pha marmar ya ki bor Sarkar kentu ya ka Deputy Commissioner joka East-Kashil kentu ya USP joka East-Kashil bat kumjo ya ka ya ki department ki baper ki badi page ya ka ni ka lain ba ki dewan wan ban le ai ban yada ya kini ki snong jungi bat kumjo ban be ya kini kinong Bangladesh ki bawan ban tu ya kimar na kani ka tanjungi